Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Shisngi hadian ba kunhun ki longkmi ki ba shong basa haga time Riyadh Laban kilami shakmat ban panpao ka jing persha ya ka Shillong Peak Cable Car Roadway Project ka Meghalaya Roadway Development Authority ka tana tourism ka sarkar jila kala penmi ikshiti jing benshai halor ka tega benta kat kung kishiti bala pha ka arfratrek naitung arja penrio ka MRDA ka laong ba ka trat ka shim khia ki chingso khia ki kunhun ki bala panpao halor tek project dak ba panpao ba ka tek project la pentrai kam kat kum ki kandon an laong ru ba ka Shillong Peak Roadway Project ka tek project ka bakarpang ka bala mang tangka leng ba ka New Development Bank NDB kumjuru dak donor ministry leng ba ka Prime Minister's Development Initiative for Northeastern Region PM Divine Scheme ka chingtai ka roadway kelas dang na khasan trek risau jarpsan hadian bala board ikendon national and international safeguard standards in bracket environment and social but ban kedau ba ka roadway kadon ni jingyar ka ba praspa khanai pin rumita ba kadon khalightly cabin ba kadlong ka way ni roadway ki ba khampa ka hakri law ba kani ka project kan pensuk igalet kawan jo ginawan jo kai perthai kan thawr gilat kamai chakpo nak mta ginong shnong bat kan pununa ya jingmi jo greenhouse gas GHG ka shiti gala kadawru bala pentri kami ka project hadin bala yolot ya barok ki jingmenjur nalor ki NOC kunto be ka forest clearance ka jingite so skular ba Riyadh Laban dorbar pelun ba ki jingya menjur na ka airports authority Air Force but Indian Army haba pun kod ikshiti law bak sarkar Meghalaya kan yai beteng ban penya je roy ka par rengkat ba kingya dai ka maryang dak ba buat ik kom trekam ka bashai bat chingi trelang bat ki pajba anong shnong Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya